bor mo khyndiat namar ba katkum ka aiñ ngim lah ban pyndonkam MDC na commission. Te kum ka party hi ïa ngi la betil lynti, ïa ngi la ïalam ba ngin burom ïa ka aiñ. Kum ka dak ba ngi burom ïa ka aiñ, ngin ym pyndonkam ïa kine ka PA ba ngin pynkut noh nangne. Te ha kane ka khyllipmat nga ai khublei ïa phi baroh ki samla kiba la wan ha kane ka sngi kaba mynta. Hapdeng ka por ba khyndiat ba ngi la pyntip, phi khlem shym la buh kano kano ka kyndon ïa ngi, phi khlem shym la pan bai umphniang, phi khlem shym pan bai sngi ïa ngi. Hynrei kane ka jingwan jong phi khlem buh kyndon ïa ngi ka ai mynsiem pat ïa ngi kum ka party. Khamtam ïa u president rangbah ka jong ngi, haba ngi la ïohi ba ka MEPA bad ka SPC kaei ka jingkyrkhu jong ka, ïa kata ngin sa pynshai da u president. Bad ha kane ka khyllipmat nga kwah ban ong ïa phi ki khun samla, lada ngin mih nangne mynta, to ngin mih ryngkat kata ka burom ka akor, ryngkat kata ka jingkitkhlieh ba lada ngi bakla hangne mynta kan buh jingeh pat ïa ngi, ngin duh ka jingshaniah. To wat ai pat ba ka kam ba ngi ngin leh dei kan buh jingeh, kan buh pat ïa ka party ha ka khim khait kaba ngi jynjar pat ban mih biang. Te ha kane ka khyllipmat ngan ym kren bun ktien. Ngan shu ai khublei biang sa shisien bad ngan aiti noh ïa kane ka por ban sah baroh ha u president rangbah, ha u president jong ka Youth Wing, Bah Marbun Dkhar. Tang kine ki ktien, khublei shibun, khublei shi hajar nguh. Em slem VPP, em slem Bah Ardent. Long live Bah Ardent! Long live Bah Ardent! Em slem VPP! Em slem VPP! Down, down! SPC! Down, down! SPC! Down, down! SPC! Down, down! MEPA! Down, down! MEPA! Down, down, BTC! Down, down! BTC! Down, down! BTC! Down, down! T7! Down, down! T7! To, khublei shibun ha kane ka por kaba mynta. Khamtam ïa u General Secretary Bah Nathaniel Mawrie ba long u Secretary jong ka VPP Youth Wing ka jong ngi. Ba nga sngewbha ban ai khublei shibun ruh ïa iwei pa iwei ki samla jong ka VPP Youth Wing. Naduh kynthei bad shynrang kiba la don lang, kiba la pyllait ïa ka por ha kane ka step kaba mynta. Bad ngi sngewbha ban ai nguh ïa U Blei Trai Kynrad uba la don ryngkat bad ngi man la ka sngi man la ka por ba ngin mih shakhmat ba ngin ïatrei na ka bynta ka kam party bad na ka bynta ka kam jaitbynriew. Ai khublei ïa phi iwei pa iwei ba phi la ïa pyllait ïa ka por ka jong phi kaba kordor. Ngi tip ba phi la ïa bun kam bha. Ki dei ki sngi longtrei, ki dei ki sngi kiba bun kam bha. Bad ngi sngewbha ban ai khublei na ka Youth Wing VPP ïa phi ki samla kiba la pyllait ïa ka por. Wat la ka dei ka jingpynbna na ka Youth Wing ki por iba lyngkot bha, hynrei katne phi la ïa wan ha kane ka por kaba mynta. Jingshisha kane ruh ka dei ka jingthmu ka jong ngi ba ngi la khot na ka bynta kane ka Youth Wing ba ngin pynlong ïa kata ka ar jaka bike rally lane ta ka scooty rally. Hynrei ko ki samla ba ïeit jong ngi, nga kwah ban pynpaw hangne da ka jingsngewsih ba na ka liang ki bor jong ka aiñ, ka administration, ki la khang noh ïa ngi ha kane ka por kaba mynta. Ngim shym la poi pyrkhat ba ka bor jong ka aiñ kin khang ïa ngi ha kane ka por kaba mynta, ïa kaba ka jingthmu ka jong ngi ka dei beit tang ban pynpaw shabar ïa kata ka jingphah pan map jong kane ka SPC bad kane ka MEPA ïa u President Rangbah Duh jong ngi, Bah Ardent Miller Basaiawmoit. Wat hapdeng ka jingbun kam, wat hapdeng ka jingdon jong kane ka election, hynrei kine ki SPC, ki MEPA ki la phah pan map pynban ïa u President jong ngi. Bad ha kane ka por ka mynta ngan ïathuh ïa phi ba kim shym la shah shuh ïa ngi ba ngin ïaid ïa kane ka rally. Namar ki ong ba ka don kata ka code of conduct, ka model code of conduct. Bad mynne shen poi ki dkhot ki jong ngi hangne ki la wanrah da katu ka shithi kaba la ai na ki bor sorkar ba ym bit ym shah shuh ba ngin ïaid ïa kane ka rally. Namar balei? Ka don kata ka model code of conduct. Ngi ruh kum ki samla ngi dei kiba la dang ba la stad. Ngi burom ïa ka aiñ. Ngim kwah ban violate ïa kane.